Bakhuid Bakhuid tong in Dubai nagabinda kayinga semjong embok maulong but mil biora ya peniau but bindangut kikun kamdam nabinda embok maulong penyo kajingoi jingkya na kajimpang cancer miduaru nagabinda pindap lang solam piau barake ka Sngi ka miduai nagabinda Carlo akitis jerwa but shitam jur ba utrai in karku ya i giduairu na benda bahun wala banya ka jingjatai bamjukut mensi Chiu wai stang was Bakhuid number Palei spark sa pula. Kijing tumu shimet chungi hagane ki Bakhuid Bakhuid bangin duai ba kabor jisu kanang traikam halor bahro kijingang nur jungi pau jisu unchimdi pura yangi paun perlong yangi ki kun jangga hima chungu ha kerteng upa baru kon baru mensi Bakhuid Amen. Kajinga jungo trai jungi Jesu Christ but kajingi jungo Palei lem bat kajinga silak jungo men sim Bakhuid kindon rengka bat pi baro ko himmen ko para tong in sangesh por ban panmap naga binda kilait kilat jungi na kajim pule bendingkong na kashiti shaki hibrung yosno kumna ujisu ulindo bamjikut ulapin janai yangi lemba kajing kongu jungu lemba kajing lui min sim jungu lemba kajing kuit jungu ba ula penim yangi tongin IT yakajingim jungi yakajing long jungi baro shakane ka bor jungu jisu lindo bamjikut ba unkit yaki pop unkit yakajing talot ba un penjanai yangi vei pa ivei menta जिस ईद नियति हमें मन लकी जिंग तलौट मन लकी जिंग ढूंढा चंगी पेनिम यंगी पलाई लूट यंगी डाकस नाम बकर दौर के जमे nga pala ha uplay badan bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim prakhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle pala jana da ki jingle pala jana da ki jingle pala pakaw pe jana namar kata nga karpari kamaria Bakhuid kabayai sa katei soti yaki angel bakiri khoi Variapi ko himen ko para benduwai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nisane yangi badendala map igi pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut Amen. Try can rat go blaze yangi try can rat go blaze yangi Grace so
nginia duwai. Ngi duwai naga binda baharo ki bapang ki beshitam. Kam kerpan na binda baharo ki bela kerpad naga binda ki jing duwai naga binda jengki. Ya ki bangi kular bangin duwai ya ki. Ngi duwai ru naga binda baharo ki brio bamdon manomano ban duwai ban krishan. Baka borjisu kanang seizo. Nah kane ki yu kirish Bakhuid. Ngi duwai ru naga binda ka inner healing retreat ka ben stang ha ka Taïew ben wan lai pu we shi tarik ar tarik ba baro ki ba don jing dumu ban man chimenda ba ka bor jisu nang seizo halo junkiro ko blei ba don bor ba ro ba im junam me uba penyad ya ki ba ro habening ba ha kendo to ngap isne ya ki jingkar pa jongi pai jame but ai ya ki jing suk jame ha ki sngi jongi da utrai jongi u jesu kristo kon jame uba im bat sensha renkhat bad me ha ki jingelang kawe jong men sim Bakhuid ublei junom la junom Amen. Kajing Palei na kishiti shaki hepuru kalnong kaba nyau kat kaba arpesan pa kalnong kaba pra kat kaba ningkong hadu kaba ndio. Ujisu ula barabor pen im ya kitu kibalet syajan ublei ling bajong u namar u im junam ban yasait na kabanta jongki. Naba kalong kabadei bangindon ulindo rangba ubakum uta Bakhuid ubalului ubambit tingit ubala penkerpang na kinong pop ya ubala kentiw halor ki beneng mau don kam kum kiwei pat kiling do rangba panterwa jingkenya man kesngi ningkong na kabanta ki pop jong uhi panang tapat na kabanta ki jong upat ba ya kani ulale tang sisin le haba ula terwa ya ladi dashisha kaan katung ya ki briu kum kiling do rangba ringkat bagajing telot jongki Henry kaktian jong kajing semai kaba lawan kam hadien ban ya kaan katung lingdo ya ukun ya ubala penjanai si junam ti kamat ya kabangi ya keren kalong kani ngidon kum uta ulingdo rangba uta ubasyong ha kamon jong kaket jong kaburam bakrau habening ulingdo ha kajaka pakentang pada tabernakel besisha ya kapala penyeng om da ubriu nrei da utrahi namar man la uling do rangba latung ya u pa unterwa ya kijin ais ngobha pat ya kijing kenya namar kata kalong kabadon kam ya uni uling do ru ba undon banterwa te lada udon ha kakendau om dalalong satia uling do namar kidon kiwepat kiling do kibaterwa ya kijin ai sobha kat kum kaan kini kila sulong kum kinuksa bat kisirngiu jong kajaka pakentang habening naba hamar ba umesas un penyeng ya katabernakel laptha ya uda ublei ubaong pet bapintau nadong syadong kat kum kata kanong muna ya kabalapen i happy halor ulung Henry kumbakalong ukris ulayo ya kakamling do kabakam kraw ban ya kabarim kumba kata kajutang kaba ulong uksyang kalong kabakamba namarba laseng ya ka halor kijingkular kibakamba kaktian jong utray Isungo yaw lay. Sam safo nova nyospa arpuwe. Nyospa arpuwe. Iruai ki dekat san tra kendai kata. Kaskorbasna
Jing ai ngu thang na marga po ba jiknya mem shem sngau pa tak ming alawan aga kita ka bakli la toyanga paneka mon jong me le jong nga gloi ban le bat pendep ka mon jong me aga don jong ngani ngabas kam ka anjong me kapen pnaga ka jong me hakmat pai ba ria shen tu jong ngam shem kang me tip ko trai kam shem buri ala don Arabia ne jong me ngai pen bra jing i jong me aka jing ya lam pa ta azrawat ka se yanga la jing ne it by snake kan ya da ki lap ya nga jing shi tom ki bom la nhau kam bun yus yu a kli jong ki ai ban do nu jong Hallelujah sim ko try ba kilong ka jingim meron ne ka kubor jong ka jingim bom juku hallelujah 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 Utray undon rengkad bat pim Rengkad bat piru Kajimpulen aka gospel Bakhuid kat kumu Markus Kabram hame ko try U Jesu lakin riano lem bad laki sinran shaka duriyaw Badu pait babalin na Galilia ula bud yavu Kumjuru na Judea bad na Jerusalem Na Idumea bad na Shilianga Jordan Bad na kitain Tirus bad Sidon upait babalin Haba ula yusngo yakatabaro Haba ulale ula wanshavu Bad ula ong halaki sinran bakin pen kre lupa kawe ke ling rit nagabinda jungu bad nakadaw jung uta upay iyo kiya tenyen ya u namar ulala pen koit ya bon ngot haddu baki tobaro ki badon ya ki jimpang kila ya tur shawu ben yok tayawu bad kat kaba ki men siyam bam koin kila yo iya u kila kelon kram hakamat jungu bad kila kerkait melong ukun oblay upat ula bedong tenge yaki bakin om pen pau iawu ka gospel jong utrai Jingaro yameko grace ko himen ko pera bayit ha utrai Jesus Christ ngelayos ngo naka shiti shaki Hebrew ba u Jesu ulang lindo bam jikut ha ubadon ka bor kerpang ban map igi pop jangi ban kit igi pop jangi but kadaw bale u Jesu la ban kit igi pop namar
ulang uya per na baro ki lingdo balatung daki bruyu jongane ka partay. Namar ujisu iya sirim iya ka beneng, but udon hau iya ka jinglong jaga beneng, but ulong ubalait na ka pop, ulong ubalului, but udon ru artat iya ka bor, ban kit iya ka pop jong ka partay baro kawai. But lada ngi puson chushu halor kane ka shiti ngilaban yo i uble ula saintur ya kie ke baro nagabenta jongi. Baro ke jimmane jongi kawan na kane ka jing saintur jong uble. Ka jingwan jong ujisu kalong ka jing saintur jong uble upa. But ka jim pinwandur ya ka jimmane jongiru la pinwandur da ublay upa. But ka tabernacle hakaba ujisu shong hapadeng jongiru kalong ka mon ka saindur jong ublay upa. Ya kie ke baro ka badya haka jingim jongi kalong shi binda jong ka jing saindur jong ublay upa naga binda jongi. Naga taga daw haka shiting yusngo bala karen ba ublay hi ula peni ya Moses ya ka dur ka dar jong ka tabernacle but ka ying dara ka ying jain dara hakaba uble unwan shong hapadeng jongi kaba mut manlaki benda jong ka jingmane jongi ka kentup ya kane ka jimpeni dur jong uble ya Moses habang isna ya ki imane habang ipinwandur ya ka tabernacle habang ibu ya ujisu kam kerpang ha ka monstrance baro kine kawan katkum kata ka jingai jingmut jongoble ya Moses baro ki jimmane jongiru kadang yo jingmut na kata ka saindur jongoble te omdon eye kabaki buryu kishutau namar kaktinu ble ka kranshai ka dar Yakaba kibruyu kitao kamlong baseizo hakamato ble. Henry Yakaba uble upinwandur kalong ka baseizo. Nakataka daw ko himmen ko para haka jingduai jongi haka jingmani jongi nginum tao eye. Henry ngi snap ya uble but ni kongo ya uble but ni ad rangkat badu. Habang istang ban ya rangkat badu dakaba kongo ya ka sur but ka saindur jonga baneng. Kata ka jingle riuble jongi kalong ka baseizo. Lese don bun gibru ki perkat de maki ki duai de maki ki trei shitam de namar ka jing trei shitam jongi ki seizo ki bakla. Namar bale baro ke jinga e kawan tuit na kane ka pang jongoble na kane ka saindur jongoble na kane ka jingisne ka jongoble. Badai nak kata daw minda ladangi paid binya ya ka gospel ngila banyoi kibru kila tur shau jisu na keleng hangne ngi usno shapang bun gi jaka kane ka kadau hangi shapang universality kaba mod ujisu ulong nagabenda baro ujisu ulong nagabenda kaparte salonsar bad ujisu pidiang ya baro uble upidiang ya baro namar kane kade ka jingang nur jong ka baneng kane kalong ka saindur jong oble ba lemba ujisu baro ka parte kade banyo ya ka dur ka dar nangata ka daw ki bru ki wan na keleng ban wadi of jisu kadba kidang yusno shapang jongu but kila wan tur ban le ayu kila wan tur shau namarba uladon ka bor ka itiar hawo uladon ka bor ban penim yeki udon gabor ban ma pigi pop jungi udon gabor ban pen koi yeki udon gabor ban penim yeki bryo udon gabor ban penwan dur yeki bryo kabam mod ki bryo kin shem jingtengen kin shem jingsuk kin shem jingid ha ujisu badak nagataka daw ki bryo kila yatur pan yusngo hangne ujisu ula shang ha keling namar bon pai upait baro ula shem ula lap jingsu khaw jisu but minda hake jingem jongiro ni don kam ban snabutu ujisu ulong katlong jong kane ka born but ni don kam ban tur shawu but ujisu perlong ya kaling
kum ka pulpit hakamat kibriu ula yalap na ka leng ba kibriu kin ngap ba kibriu kin yo dor kadar kadba kis ngap ya u kila yo ka dor kadar kadba kila tur shau kila yo ya ka bor na u jisu kadba kila Taïew jisu kila yo jingko jingkia na u jisu bada kila ngau kemen haga jingem jangki u jisu ulong ka daw ba pen kemen ya ka jingim nang dang yus ngo bun ki beri ba shong suit kila lait luit badu jisu la bedong tenge ya kita ki baman kimde ban itu ba u jisu ulong uye kai ka daw kalong uble udon ka saindur ban penpau ya ka buram jangu ha ka por ba ulabu badu jisu shim kwa ba kane kan mi na ka shindur jangu bammen shua ka por bad kum juru lada ki bammen ki kren halor ka jingshisha jangu jisu u bammen u dondru ya ka jingsiniu ha u bad ka jingsiniu ka kalelang bad ka jingshisha kalaban buriru artat ya ka jingshisha kaba uji kabade syapang ujisu tenaga tagada ujisu la bedong tenge ya ke bammen kimdon kamban yalap syapang ujisu lada ki briu ba yalong ka we badu bammen lada ki yalap ya ujisu kinum yalap ya ka jingshisha kin yalap tang ya kaba pinkaman ya ki ne ya kaba yarap ya ka jingim changki bad ki bammen kim nushu ban yalap ya ujisu telada ki yalap kintok badu jisu la bidong tenge kimde ban kran eye syapang jengu namar ka por jengu kambat boy kumba jisu la ongro ya ka maria teisote haba kala ong ya jisu ban pen kala ya ka syaka wine jisu ang ka por jenga kambat boy kadu banda po ya ka por kaya ka por hangne ka por kalong ka jinkin di burom ya jisu jimpen bana paidba ba ulong ukun uble bashisha ba lemba ka jinkit ya ka dem bana lemba ka jingsha shitam un penim ya ka parte baro kawai de lemba ka ne ka jinglong u jisu ukallalong lindo bamjikot ba de na ka ne ka daw aga shiti shaki Hebrew ngiyosngo lemba kawe ka jinkinia shisin laknia baroshi jingim ngilayo yang ka jimpenim ujisu ulindo bamjikut udon ka borlud halot mallaki binda janga jingim jangi ngimde ben perkat ujisu udon binda tang habangi maneyawu henrengidi ben sotu ujisu don binda hamallaki kam gi jam janga jingim jangi ujisu don binda la bat ka jingim jangi nadu ka por kha yangi hadu ka por layap ujisu hi udeben penyadia ka jingim kam yeng kam sem ha kaju ka doro ya ka kam janga do bat ka kam mensiam habang istang banaiti pura ha ujisu kumbala turi ki brio ngirungin tur ha u bat ngin shem jing tengen ngin shem jing kuin ngin shem bor ba mayan jangu ha ka jingim jangi banlong ki kun ki bajanai ki bakoin kane kalong ka jingang nur jang kane ka baneng na ka benda jangi kane ka de ka jingang nur jang ka hima uble ha ka jingim jangi light no ya kane ngim don kawai pat ka bor kabala ban penim yangi tongen pendam yalade shakane ka bor jangu jisu ulindo bamjikut uba lui uba light na ka pop uba light na ka jing sniu baro ban penim yangi tongin karpadi au jisu da ka baiti ke jing talot ke jing pang ke kenyang janga jing pang ya ke jing talot ba bon jai dia ka bor janga jing dum ke jing sniu baro kanamba ngilong ki kun ke ba job halor ke jing sniu rengkat badu jisu be it karku kardo yangi kadbang isngap yame kadbang isngap bad ngi puson ye kaktin jame penim yangi ai ba kaktin bangi puson bad ngi snap kanang kintiu burom yangi bangin dup light luit na baro jait ki jing siniu kabakata yangi bangin num long parlok jong bamen pinban ngi long ki parlok jame ban shashkor yame ban benyait ya kalindi kabade jame en ya ro ya utrai Jesus Christ amen. Tangin play ka jingate ka jong
nganget Palei Padon Bor Baro unang tao kabaning bad katundau bad hal Jesus Christ kun magarwe jungu utrai jungi yau bala puna mensim Bakhuid yau bala kana ka Maria teisoti yau bala shaleben po Pontius Pilatus la sana arpana yau la yap la tep yau ulak yasha ki beya kagasmi ka balai la mipat ne ki beya ulak yusha bening ushong shakamon uplay upa badon bor baro nang daw unwan pat ben bishari ki beyim ba ki beya nganget hau mensim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya silo ki rikoid ha ka jimap ikipop ha ka jimmi pat ka do ha ka jingim bam jikut amen. Lait-ïa fra pusat. To ya duai ko himmen ko para baka jinkinia janga ba jumpi kallang ka papidiang horn hau blay upa badon bor barro To try putting a chickana kiti jung pi, nakmanta chingaro, kapura makutenga jungu, katimunto yangi, but a kapalang poko jungu, barok away. To ai hangi ko try ngi karpat bangin la banchim benta ha kababit dor hakini ki jimmaya namar katasin bala penmenta ya kane ka jinkinia la pendap ya ka kam jonga jingsius pa yangi da ukris utrai jongim Amen. Utrai undon reng kad bat pim token tiu yala ki donod tongin aingu ya utrai ublay jongim da shisha kalong ka ba shanghok bat ka bade kadai ti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokin rat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar ha ka jingit melathau ya ubendriu badha bala pendram yawu katkum gahok melasis pa yawu daga jingisne lemba utrai jangiu Jesus Christ lemba jungu ki angel ki aroya kaburam jame ki hima ki demmane but ki bor ki kinyu hakamat jame ka beneng but ki bor janga beneng but ki sarapim bala karku ki amane rengkat daga jingamen ni karpad yame to ai bagi so jangi kinya so but ka jangki kadba ni penbana daga jingero bas ngewrit Bakhuid, Bakhuid, Bakhuid utrai, usim don boru bleki pat, bdeng bat perteki arwailang, gajing ya rosana, hosana shajrong ta. Hosanna,
barat tongin IT. Sya kene ka bor jengu Jisu. Bawan hiar halo jengi minda. Halor kene ka duwan ka dupat. Lempau men siem Bakhuid. Lempa ka jingwan hiar jengu men siem Bakhuid. Ngin sayo pediang sasasin. Ya ka bor bamayan jengu Jisu. Kumba kita ki pait babaro ki bela tur shawu ki layo mad. Ai ba lempa kene ka kelip mat ka bakentang tam. Ngi barong inang yo jing lait duit. Hakamet jengi hakamen siem jengi. Bangi lang ki kun ki bakam janai ki bakam kui. Dashisha melongu Bakhuid kotrai. Kata mei jong ka jing kui barong. Namar kata ngi karpadia me. To pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jengi. Da ka bapa ya umen siem jame. Kum ka umjer halo jengki. Bakin kerlalong yangi. Kamet bakas nam. Jeng utrai jengi u Jesu Christ. Haka por bala dino yavu. Badala ka mons ngabha. Ula pediang ya ka jing shashitam. Ula shim ya upu. Bada ka baingu yame. Ula kedia yavu. Badula ai halage sindran u ong. To shim batobam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga. Ya ka banaiti. Naga benta jumpi. Hagaju keru kamenda lalaya bam ulashim yaka kuri. Badda kabaing o biang yame ula ayaka halake sendran u Tushim bat di na kane pi barra. Namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang bate mai bad bam jikut. Yakabayan pen mi naga binda jumpi bad naga binda ki babun. Naga binda ka jimmap yaki pop. Tole yakane bankan mau yangam. Pasnam bakardor jengu Chris. Ta pen koid yangi. Pen koid yagi men siem hadim pen koid. Pen koid pen kia yagi bapang gi bashitam barra. Yada yangi nau bamen naki kalam. Ka jimmaya jongka jinge. Kata sin mangi bam yu de uhu Bangi de nakane kakuri Ngipen bena kaji yap jung me kutrai Tada du melwan Namar kata, ngi ki ba pen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jungu. Ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi da aing waidem, namar mela nyu yangi ki ba bit, banya hakama jamme bad ban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi kar paadya me, bangi ki ba yo binda hakamet bad ka snamu kris, ngilong, ki ba la penyata le kawe da umen siyem Bakhuid. Takan mau ko try ya kabalang jamme, kabala priyang hasatala ka parte, but the penjana ya kaha ka jingir, renkat bado Francis upa Bakhuid jangi, Wilbert Marvenu Bishop jangi, but bar killing do but kirinium. Takan mau lemro, ya ki himmen ki para, shinrang bat kinde, kibala yotia da ka bakarmen ya ka jimmi pat, but ya baro kibala klat no ha ka jingis ne jamme, top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme. To isne yangi baro ngi karpadia me. Barengkat bat kamaria te soti Bakhuid ka kami jango balai u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid bat baru ki rikuid ki bela pen sobaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dale ma ga jingim bam jikut bat bangini ro bat pindon buram ya me da u kun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu
kan long hamayu blay upa badan bor. Haga jingelong kawe jung men seem Bakhuid. Barro kaburam bat ke jingero. Junom la junom. Amen. Ko himmen ko para tong in duwai nagabinda ke jing tumu baper ka jangi iduwai ru nagabinda ka inner healing retreat ka ben sustang na dulai pu wei tarik haduar tarik baro ke badon ke jing tumu bat ke bai kerteng kinio ke jingai ke jingkar ku kat ba ke shimenta agani ke retreat iduwai ru nagabinda baro ke bapang ke bashitam kam da mem minta ka Sngi kat ba ke bapang ke bashitam ki wan nagabinda ka healing service iduwai nagabinda jongki bakabor jisunam pau haki hakamet ka par jongi bakin light loid nagajing shitam ki jongki kopa jongim ba habening kalong ka Bakhuid kerteng jongme kanwan ka ima jongme kalong ka mon jongme ha kendau kumba bening toai yang imita ka jimbam jongi ka balala Sngi katama pingi greng thang jongi kumba irma lesniyo yangi badwa delam yang isha ka jimpan shoy handrai taplait yang ina ka basniyo Top light yang ingi karpat kotrai nagi jing senior barra. Haga jing spoon jamme, tai jing suk jing sign haga Sngi jungi. Kram bada ka jing rap ka jing isne jamme. Ngi light bara bona ka pop, but ngi nyo jing da nagi jing jin jar barra. Kadbangi dang up ka melindi haga jing garmen Bakhuid, but ka jing wan pa jung nong penim jungi u Jesu Christ. Namar ka jume ka long ka ima ka jume ka bor ka ram junom la junom. Kotrai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jamme. Ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi, Henry yaga jingai janga balang jamme. Bade haga jing spoon jamme. To ai hakai yaga jing suk, bad ka jing yatale kawe kat kum gamon jamme. Mame uba im bade basensha. Junom la junom. Amen. Ka jing sukutrai kandon barabo rengka bat pim. Rengka bat pim. Dap da ka jing edu Kristo ngi ingu markelia. Kun lang bro jong blay me bagi dogi pop ka perte dus yo se nei yangi kun lang bro jong blay me bagi dogi pop ka perte Hakami ukun lambro janga Palei. Hakami bakit na ka pop janga parte. Sukito ke bala kot shaga jing kawai jang ukun lambrot. O kan ra nyam long ba shong ko kun drung ko ba ying junga. Le shom ta ka tin mit ka sim junga sakya hi.
Trai Jesu yame imane yame namar melong ulindo bamchik balakinia nagamindan jangi daga jinglo loy daga jingloy daga bor bamayan janga bani ban penim yangi nagapop naga jing sniu naga jing pan naga jing chita ban bekra dia ubama nu sudo kare kublai shibon ka Jesu nagamindan naga jing ai boringi haga negi Eucharist Bakhuid kadbang ila yopediang yame haga communion Bakhuid haga communion mensiam mera wan ban kup buram ingi daga neka bor ai baki inga sem jangi ke jingim jangi baro kawe kanang seizo daga neka bor batrika mapo jangi o Jesu bayi karko kardoro ya baro kini ikon ke bashimenda haga neka mas Bakhuid online bat ke jinga no jangi ke jing tumo jangi kalang ka ba seizo Pangkat barbaro kini ki himmen ke para ki baduai binda ai baga borja me kana kindi buram yengi alor baro ki kinia alor baro ki jingdalon alor baro ki pop alor baro ki jingdona jagi mangilong shisha ki gon ki babben pau yame haman lagi kerle mat mangilong shisha ki gon ba pernai dap da kene ka bor ba pashat halo jagi vai pai vai Yesu ngarko yangi bentai bentia yangi ai boring ye benda mangilong shisha ki gon ke ba yed yame ke ba yed toin yame ke ba mane yame ke ba wad yame ke ba kongo ya ka sai dor jaga bane aman laga kerle ma jaga jingim jagi karko ko trai penslai ko trai hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 Yeshua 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 Jesus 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 hallelujah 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 Yeshua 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 Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Yeshua, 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 Yeshua. Jesus, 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 Jesus. Koppa bahabening to ai ba ka jingate ba malai hangi hau kun jamme Jesus Christ u himmen jangi bat ba ka tli ding janga jingir spoon kan klang haki dolu jangi da umen siam Bakhuid kan karsiam yang hangi ya ka jing karmen bala karku naga benta ka jingwan janga hima jamme to ai ba ka jinga e jamme kan ben kala dur yangi shagi nong lur lengka bam ju shang tai ban bet ye ki sumbai janga gospel to ai ba ki tu ki sumbai kin ben kala dur na shapo ya ka jait ben riu ba ye ka parthe mariang baro kawe ha ka jingmi lenti batikana ya ka beneng batimai bat ka parthe batimai
haba enda yaki bo jungu bamen labengno kaburom jame kan teng shine junom to ai baga jinga e junga jubilee kan kersi biang hangi ki pilgrim junga jingkarmen ya ka jinga nud ikitia jingan show happening ai baga taga juga jinga e kan pensa priang ya ka jingkamen ba jingsuk jungu nong sius pa jungi setelah ka partai shame ko blay jungi balakar ko junam kalonga burom bakki jingaro junam amen ko pa jungi kalonga bakui kapten jame kanwan ka hima jame kalonga mon jame ha kendo ko ba habni to ai ang iminda ka jimbam jungi ka ba halagasmi badama pingi kring kham jungi kumbangi rumi ma pigale sni wadala mengi shaka jimpan shoy Rai Palei tingi na kabasni amen kublai ko Maria kabadam taga jingai putrai dumbat pa lagar kuya pana prejende balakar kuya usop ko jom pau Jesus ko Maria bakui ko mi jom blai tuai na kabinda jongi kinom pop mintab da kapor jingia jingi amen kaburam hau pa ga kun barmin sim Bakhuid kumba kanalang kamamin kong kum jom mintab para por jinom das jinom amen Tong in nia tuai. Tote hangi ko Taïew men siam janga jingir jame bar haga jings bun jame yakitu ki ba melap sa hun da uwe upuna bening to pelong yaki kawe ka jimut kawe ka donut da ukris utrai jangim amen utrai undon reng ka batpim play badon bor baron karkoyapi uppa barukon barumen siam Bakhuid Amen. Ya lesuk ban penbana ke kubar babhajang utrai da ka jingim ka jompi. Yesu ya Palei. Nabar saus pa lai kusang. Lam jing shai utrai lam alenti bun jing lengo kun risho ding in dai lam lenti men sim jonga Shaum poliu jing in Batu nakru ding na Ngan pai jing in men sim Ngan lai nakakuna Kaburam hak pa berkur mensim Bakhuid umaga lalang pa meningkong jumta berbuat junam junam amen. Enero yutrai Jesus Christ junam junam amen.